Hadian baka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kelada ban penmi ya kajing penbena lani ka notification ban khang kirang ba shnong ban dan bantah kasan perthei na kalyang kirang ba shnong na themri bhoi hapo ka jingalam jung upa pelwan bor shliang general secretary ka senjuk kinong san shashnong ri bhoi ha ka south rek ujamang kilarit ban yakando ya CEM joka Khasi Hills Autonomous District Council ba Titos Khan banya phliu jumot bat uni ukli no san charge ka council halor katega kam bat ru ban pan kajing penshai na u hadin balami na kam ratre kam jung CEM kini kirang pasnong kiraya kendo bat kirat pathai khubor kiba layathu ba kajing kendo jung ki kalong ka basngotanan namar kani ka an kadai ka paladan ha ka melim act ka district council berkahima melim kira dapan amendment ya kani ka an nadu usnam hajar hinyo Masnong Ribhoi District, mentakasi kita pada jing snowman hadin ba gila perlong ya ka general meeting jong ka sunjuk kejungi, gila rai dak ke jemut banwan ni kendu UCM, udi ukli du nak benta ka district council kejungi, ubepe lu ya ka riti kedustur ha ka bidi bat ki kam snong kam thau. Di kapun ka beningkong ka bengiken bat UCM mentakasi kalong halor jong kutukan notification ka bakila penmi ha ka sauturik jong bulan April mentau senam halor kajing khang kejongki ya kirang basnong ban yadon bentah ka politik ting isutnat pengilio ya kajing pensai bakat kaladon ha ka ak jong kemelim ha ka bide bat kajing khang ya kirang basnong ban isim bentah ka politik dan ha ka bide bakat ni ka bentang isutu benakaliang jong hima melim benakaliang jong district council ru kila amen ya kanika ak kaba kila da ban penmi haus nam arjanyo baik ni kakam kila pak support DCA bat ka basa menta kalong ba nakaliang jong ka state government kan penkloino bakin baginyo no ya ka asen jong governor hakabidi bakanika amendment ka pakila pak naka menta kanika jingkhang ikirang ba sinong bani sim menta ka politik samar ba karkum ga jingya jong kapor hoi de se ka tu islam arjar nyo arjar pra hakapor bagi penmi ya kanika notification dan ya kapor bagi penmi ya kanika melima kadon ka jingko hakabubun kisnong hakabala da kisim bentah ke politik kamera ya ka jing pat snong pat tha hari kum ga jing ya jong kapor lai don kam namar ba kirang pat snong kide kiwe ke ya kersan hak imlang ka salang ki bonra ya ka roi ka par ka snong ka tau ngimla banen ya kata tengi kentu ya ka ya minister in charge dong ga DCA ru ba in simkya ka bide bagani ba in pun kloino khnang ba nakaliang jong kirang pat snong ngine yo bentalang bani sim bentah ke politik skumbalong bersikata bar kapon ka ba hak bide bat kanika jing register ki caka kumbangilarai haka general council kitangi aga bide pak jing register ki caka tinggi so kemen sibun benyetu kanika por badakaliang jong ka district council kila dep pansnai ka landbil bat haka ni ka landbil kila yetu nakaliang jong UCM ba hadin ba kila dep pansnai ki rules kemut ba nakaliang jong ki apa ba nong snong ki beran apa ki bahap apa ka KHADC kemut kilala ban register ya kecaka ke jungki support district council but ki bang ledi kidu ki ba ai ya ka lun ki bodon benta ban ai lun ban ai ram kemut ba ki lala ban sim la ki lala ban recognize ya kata ka certificate kalan certificate ka banakaliang jong ke district council ki issue lang ba kanika landbil ha ka banakaliang jong governor ru la dia pan asen ya kanika landbil but ngikirmen scam baleng ba lengba kanika landbil kanirap ya ki try muluk ki jongi ki bodon ki caka keputa bakin register ki caka ki jungki hadis council nomor kumbang ilaken hakanika jingelang ka bladiap kolong ba ladeng gilik ban register hapo ka kut jong ka DC office kumut ka by register ka rempalat tekat kum gejing yaken bot CM gilayo gejing sai ka ba sai kadang ta kasi bahagan ni kalan bil kumut ba ka lala ya ka ya ki try muluk ki try caka ba kila ban register ki caka ki jungki bat nakaliang jongki kila ban mortgage ya ketu ka jaka lada ki kwa ban simlun nak kanu ka bank lan ya kanu institute ka ba airam bat ka wipat ka bangi ken ha ka bide bat ka nika isu jong nika them marwet tina kaliang jongi angi sapa da kejing tho namar bang isu ken kiti nam taksi tinggi nama kejingwan kejing taksi kalong bet ha ka bide pak notification ti ha ka bide pak them marwet ka tu kejing kamrang ba sinong jong kini ki parlo garo na kalang jongi berbeli ngileken taksi bat hadin bangila syong ek istik meeting sapa kejing tho hakabide bitik tang barkakam jong karat marwet nak mata kan ke jingkam rang ba sinong jong kini ki parla garo dinakaliang junggi ka si banginya tai ba hakan rukom gile namar kumbolong menta nakaliang jong ke district council karya sakmat hadin ke jingwan ujor jong kirang ba sinong ki bedan nak tu ka jaka nak tu ka rat ke jingwan ujor jong ki seng halang
Haga bide baka jing kamrang ba sinong jong kini ki parlok garu te nakaliang jong ke district council kalale la jong ke bentah tingin ang ap ya kata namar mene nakaliang jong u CM ong bakila ya la jong ke bentah bat nakaliang jong ki sunjuk kerang ba sinong ru haga bide baka ni isu yang mentahi ngimpat nginang ya keren suki jai bat kanu kalat kelenti ka bangin le bat ngin sapat ka jingto kanang ba ketika problem jong ki pai ba ki bodon hang te po right marwet ngin la bansos ki hai di kidiat singi banuan ita i jingi kendu jingi ke bangi ken ha ka jingi kendu ba CM mata kasni na du bas dang ye don rangkat bat kasunjuk ki nang ba sindong jong ka thai jong ka them marwet ka ba kiru ki lafa da ka jingto sa ka sunjuk ki nang ba sindong ri district ba ki persya ba u garu unlong rang ba sindong ha ka jaka jong ki sindong kasi bat kumbulong mentahi ki don ki rang ba sindong bawat landa kilayo ya ka order na po district council ru hade hadu menta ki don kirang ba sinong ki badang youth ya kasil ki jong ki kum kirang ba sinong bandi bantit ya bandi ya ki caka ki buta ki badang po temarwet ya ka bidi pakani ka kam gila sanya ka jing start jong council bat sian kaliang jing sa phat ka jing tho te hadin bagil de ka jing tho ngi kermen skam ba kani ka kam ni selak ban pendai ka lenti ka badai